of our lives, life with Christ. Katangukpa badukun badumansem bakoid amen ka jing e jong trai jing yu Jesus Christ bad ka jing e jong ublay lambat ka jing selok jong mansem bakoid kindan rengkat bad pi baro hakan ikasngi lengba ki jing pule utrai upan kan mau yang abade pi ko hanmen ko para ba ka jing em ka jingi kamdei na kabenta jong kana kaperthei hanre kadei na kabenta kajing em balawei kajing em na kabenta kahima beneng kajing em bom jukut kabamanga mapi ngi kmelanti ha kajing em den matakadau habang em ha kana kaperthei kajingi kabamenta ngide ban penkan mau yala de bangi de ban kit ban ba yala ka jong kading phna utrai ul aingi kading phna kabangi de ban kit ban ba kadkum kata kajungkit kajunga kajungpi ya kata kading phna kajungi ngi ngila banyo ya kata kajung em kabalawe ne kajung em jong kajung subneng den matakadau ha kanai ka khilmat haswa bangin terwa ya kanai ka mas ka bakhoj kajungi habangi wanra ya kajung kwa kajung thrang kajung angnut kajung doai jungi bara khmaru jisu to kain menta ngin pusan ngin pekme yala kajong kajung em hato mangamapi ngila im na em ya kajing im jungi katkum kata kajing khot kajing utrai bankit ban ba hok ya kading phna ka ba wala pan khamti yang i iwe pa iwe na ka banta kapor ka khlemat ka ba mangamapi ngila landet ya kata kajing im ka bol ayangi ka bangila klat bankit ban ba hok ya kading phna ka ba wal ayangi to kain ko hanmen ko para ngin pan map now try ai bo try un ma bagi pop kisang jungi ha kane kisngi kerpange ha kane kamas ke bkhoj to ken mentangin pen map no try na banta kine baro khoj nga phla lei badan bor baro pada phi ko hanmen ko para bangla le pop sibun e da ki chung prakhat da ki tin da ki kam da ki chung le klet da ki chung le pala junga da ki chung le pala junga da ki chung le palat bakrawe junga damar kata ngakarpa dia kamaria bakhoj kabayasa kate sati ngel betir khoj pada phi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yengi madalama bigi pop jungi unyalam yengi sha kaching em bom chukut amen.
Giduai nagabanta kajingkot kajingkia jong I kong paskha mukim bad kumjuro nagabanta jong I ba Magsalin Karmudai ai botrai unkner unkta dakti bas ai dakti ba I kajing uyaki bakinyo ya kajingkot kajingkia kabapura hakaleng kamet bat kamansim kajongki Todon hajan kisakri jong me kotrai bato ai ba kibakerpat kinsem yame ubasbon barabor ba ha kitu kibasngeu krau bandon yame kumonong tau bat unong sansar men pentamai ya ki e kiba mela tau bat men rikop ya kiba mela pentamai daw trai jing Jesu Christ ukon jong me bo emat basansar ringkat bat me ha ke jing long kawai jong men sem bakut Ublay junam la junam. Amen. Kajing pulena kitab Nahum nang thui lupa. Hakmi halor kilum ya kikjat jongta ubawan ra ya kubor bah. Bapan bena ya kajing suk. Tu penlong ya kajing kawai niam jongpi go juda. Tu pendep ialah kejing semai. Namar uriu dekat unom wanele syuk persyak yapi. Ulasyak penjot hitiau. Nabau turai unsa penbahabiang ya kabri sewan u Jakob. Kum ya kabri sewan u Israel. Naba kinong lite kila klai lut yaki. Bat kila kedia yaki tenat jongki. Kurdit ya kanong ba batrang senam. Kabadap tang kalam ler bat kamartu. Kabom ngia ban lute. Kajingriu usyabuk bat kajingkerhu kasyalentem. Ukulai ba kodom bat ka kali thma barensit. Kinong syong kulai bawantur. Kawaidlam ba phalang bat usum ba thaba belin kibayap. Da ki kenton ki met yap bomla ban nyausu ki akernyom halor ki met yap ngan sakawang yapa da ka jabo bat ngan sale bom suk nyeu yapa bat ngan sapelong yapa ka basya ken iu baro kat ki bapet yapa kin kenran din kin kenran apa bat kin ong lajot kanini be ban pangnut yaka Nangno ngan wat kinong pentengan nakabenta jongka. Kaktin jong utrai. Druspa arkuwe. Thank you.
saban ben na kabanta ka hok nabag hima beneng kalong ka jongki. Haleluya. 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 Udrai don ringkat bat pi. Kajing pule na gospel bakoit kat kum Matthews. Kabrom ame kutrai. Hakata kapor u Jisu ulong hala kisenran. Lada uno kwa ban budyanga to unlan lade un ba yala kadingpna bat un bud yanga. Naba utawa kwa ban penem yala kajing em unduno yaka. Hanrei utaw baduno yaka yala kajing em na kabanta junga un shem yaka. Kan mento yayu yaw breu lada uyo yak pertei baro kawai hanrei udu yala kajing em. Da ayu breu un yapeng na kabanta la kajing em. Naba ukono breu un sawan bat kiangel ha kaburom ukpa jung u. Bat un ai bainong hawai pawai katkum kajing le jung u. Shisha ngong api badon na kibayang hang ne kiban om yomat ya kajing yap haswa bakin yoi yaw kono breu banuan laka hima. Ka gospel try. Kohan men ko para baro mangi hakajing em kajungi ngidon kathong. Bad habang ibu kathong hakajing em kajunga kajung pi lada ngilong ki bahe ki basan ne ki khna school ki badang don hapreng kajung pule wat ki khna redro habang ngidon kane kathong hakajing em kajungi ngi le kat la kadiai ban yo mat ya kata kathong hadu bangin da job. Ngim kwa bangin rem siteng lenti. Ngim kwa bangin kelon hapdeng kelenti kat bang gidang yaj ban yo mat ya tau thong jong ka jing em jungi. Den mata kadau ngi bulot met bat man sem bat jing mot bat kecing perkhat bat ka bor jung ka man sem bat ka bor jung ka met ban ya le persha ya baro ki jing ki bakhang lat ya nga bade pi ban yo mat ya kata kathong ha ka jing em. Ladang adon kathong ban hakajing em junga ban yo ya ka kerteng kanam hakane ka perthei nga persang kala kadiai ban yo ya kata ka kerteng hakajing em ka junga ngam kwa bakiwe kin penrem lane kin yu roj ya kata ka kerteng ka junga hanrei ngale ki kam ki babha yo lese ngale ki kam ki basneu yo lese ngayai de kalenti ka babha yo lese ngayai de kalenti ba khongwan yo lese ngayai de kalenti jung ka jing ich bat yo lese ngayai daklanti ban penjot ya kiwe ban yo ya kata kathong lane kata kerteng hala ka jing em don ki briu ki ba don kathong bangakwa balong ba kraw ba kiwe kin dam kin mane yanga ngakwa ban sensyare kiwe ban yo ya kata ka kerdan ka bahajrong ban sensyare kiwe ban pe ban khme ya kiwe kumju ngale ngayat kelanti ka babha ngayat lanti ka basneu ngapan sengau bahaya kiwe ngari ngakop kiwe bad don kapor ka ba ladang ayo I bangam la ban le hakane korkom ngapersangro ban penjot kiwe ban yo ban sensyare kiwe kini yo le segedai kita kithong ki bangi don hakajing em gajungi kumong mene kita ki kathong gajunga gajung pi kaper we na we bro hanre baro hakajing em jungi ngidon kathong ban ngi kwa ken bangin yo khet ya tau so jong kata kathong ka ba ngilabu ha ka jing em kumju Jisu mata ka sngi ha ka gospel ka ba ngidang supule na ka gospel jong Matthews kalanong ka ba khadan reu arpusau hadar pra u Jisu kren na ka banta ka jing em Kristan junga ba jung pi ka jing em Kristan junga ba jung pi ru kadan kathong ka e kata kathong jong ka jing em Kristan ka jungi ka dei kajing im bom jukut kadai kata kajing im jong ka jing suk beneng
ka jing suk benang ha kana ka perthei bat ka jing suk benang ha ka jing em balawei jungi kana ka dei kata ka thong jong ka jing em kristan ka junga ka jung pi ngide ban kan mau ye kane ka spa ka pheu ka hajar ka tangka kam dei ka thong jong ka jing em kristan ka jungi han rei ka dei ka jing et ka dei ka jing suk ka jing along ka wei kana ka dei ka thong jong ka jing em kristan ka jungi kaspa ka peu ka hajar ka tangka ka kerteng ka nam ka ba ngingi dan ka ba mangingi buah ka jing em ka jingi ki dei tang si banta jong ka jing em breu jingi kam dei ka thong jong ka jing em kristan ngi dei ban kan mau ya kane ko han men ko para han rei bon sen ngi pat ngi penlong ka thong jong ka jing em kristan ka junga ka jung pi ban ngi dan kata ka jing sngu thu bakla kane ka dei kata ka jing em ka thong jong ka jing em kristan ka jungi bangakwa bakiwe kin burom nga hapo ka balang kamdei kata ka thong jong ka jing kristan ka junga ka jungpi ka jing long leng do ka jing long runiam ka jing long junga ku munong yalam kamdei ka thong jong ka jing kristan ka junga ka jungpi han rei kane ka jing long ka bangalong menta ka bangadon menta ka dei ka we ka lad ka ban yarap yanga lene ban kristan yanga ban ngala ban yo ya kata ka thong jong ka jing kristan ka junga ka jing bom jukut ka jing suk peneng ka bamangi ngi kmelenti den mata ka daw jisu ha ka gospel ka bamanta ka sngi uang sha yang ko han men ko para lada kumu kristan ngi ladon ka ne ka thong jong ka jing bom jukut ne ka jing suk peneng ka bamangi ngi treshi tom ka ne ngi de ban le kumno ngi de ban len la de kamud ayu ka ne ka jing len la de ka jing len la de kamud ko han men ko para habanga ngadim rengkat bat phi habamanga ngadon rengkat bat phi ngong haladi ngamlong e hakmat jung phi ngalong baret ngalong baduna hanrei namar bang e phi philong hajrong ne hakmat jonga kane kadai kata ka jing len la de ngam kwa e ha ka jing hanrei ngakwa bakiwe kin kiu ngakwa bakiwe kin lebha ngakwa bakiwe kin yo kata ka jing mentoi ha ka jing ka jungki katba ngadang ong haladi ngade ubapek bakme kine baro kide ban sngap yenga kine baro ban le ya ka ka bangong ladang ngadon kum kane ka jing snut hu lane ka jing angnod ha ka jing ka junga ngim padon kata ka jing len lade ka jing len lade ka bau jisu ong ba ka jing ju kres na ka banta kiwe na ka banta kata ka thong ka bang adon ha ka jing junga ngahaban penred yalade ngahaban penduna yalade ai bakiwe kin lebha lengba ka jing kristan ka junga lengba ka jing ka junga lengba ka jing don rengkat ka junga batki kanai kadai kata ka jing ong jung jisu len lade bangan yo ya kata ka bainong jong ka jing suk beneng kamaru jisu ang ngidei ban kid ban ba yala ka jong ka ding phna ka kata ka ding phna ka bau jisu ang kamdei ka to ka ding phna ka bau jisu kiduba ka ba mausha sa nar phna halum kalbari kamdei ka to ka ding phna ka bau kris uang yang abade phi manta kasngi phi de ban kit ban ba ya kata ka ding phna ka ding phna ka ba ngi de ban kit ban ba ki de ki kam ki jam ki ba manga ma phi ngi le man kasngi kita ki kam ki ba ngi de ban le ha ka jing ka jungi ka kerdan long kpa ka kerdan long kmi kading phna jong phi ki kimi ki pa ma phi ki samala ka jing samala ka jong phi ki kerdan pule jong phi ki kam pule ki jong phi kino ki kam ki ba phi dai ban le haying ki ba phi dai ban le hapo ka imlang ka salang hapo ka balang kita ki dai ki ding phna ki jong phi kum ki khon samala ki hep ki barir kum ju ka jing kong usnang ya mei pa ka jing burom ya mei pa ya ki bahalor kajing pandai bahok jung pi ya kano ka ba ki bahalor nei mei pa jung pi ki pa kadai kadik phna jong kajing jung pi yangi kiling do kiruniam ka kamyalap ka jungi kajing ka bangi dei ban na ka banta jung ki wei ban kristan ban yarap ki wei kata kadai kadik phna ka ba mangi ngi dei ban ket ban ba Henry Bonsen ngi klet ban ket yala ka jong kadik phna Henry ngi persang ban pen ya ki wei komno ki dei ban ket ya kading phna kane kam dei ka bau jisu kwa han men ko para hakane kasngi badom dei tang hakane kasngi henry man kasngi hakajing ka junga ka jung pi u jisu u khot u wer yenga bade pi bangin don kata ka jinglen lade ngin pen red ngin pen po ya lade ai ba ki we kin leb ha ka jing ka jung ki lang ba ka jinglan junga ya lade ki we kin
yo ya kata ke jing em bom jukut habaki we kin yo ya kata ke jing bom jukut ngaru klampap ngan yo ya kata ke jing em bom jukut lane ke jing sup benang ke bangi kemelanti kabahar sachi sen ngin pan kan mau yala de to ken ko hanmen ko para ngin kit ngin ba ya baro kita ge ding phana ki bangi de ban kit ha ke jing em jungi paman la kasngi da ka ba ngi pandap hok da ka ba ngi le hok ya ki kam ki jam ki bangi de ban le haman la kasngi jong ge jing em to ken man ta jar jar ngin khabrip la ge jong ki khmat ngin pan ka bor no jisu bangila bandan ka ta ge jing len la de bangila ban kit ban ba ya lagi jong geding phna man kasngi ha gejing em an yoro yaw Jesus Christ jong ngien ngin phla la ga jong gejing ngai hau blai pa badan bor boro kunong trau ka neng ba ka kendel pada Jesus Christ kun bang rai jumu utrai jumi ya balapun naman sembakoj ya balakhan kamaria thaisoti basha labe no po pintis pilatus lasana phanayu laya balatebyu laya sikbayap akasngi kabalay lamipat kibayap ulaki shabneng kusong sakamanu blay pa badan borbaro nam tawan pat ban bishar kibayap ngangai hau min sembakoj hakabalang katolik bakoj ha kajing salok kerib khoj ha kajing ma beki pop ha kajing me pat kado but ha kajing em bom chukot amen Nice pa, Rafi. Toduai ko para ba ka jing knya junga ba jong phi kan long ba padiang hon khma do blai pa badan bor baro trai yang an kti jong phi na ka banta ka jing ra bat ram ka tang ka jungu ka jing man toy ngi bat balang ba khoi jungu baro ka wei tos ngau san ei ban pan khoi ya kine ki jin ai ko trai ngi karpat bat da ka ba me padiang ya ki jing trwa jong ka jing knya ba kanja man sim to panjana yangi ban long ki jing trua bom jukut hame dau kres utrai jungi amen utrai don rengkat bat pi token tu yalaki danot tonginang utrai blay jungi da shisha ka long ba shong hok bat ka bade ka de ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngo yame
ko kan rat ko pa ba ko belai badan bor bad bom jikut leng bau trai jungi u Jesus Christ namar da ka jing khaya u ulapan thamai ya ka jing long breu barem bada ka jing sha shutom jung u ulapan dam no ya ki pop jongi da ka jing me pa jung u na ki bayap ulapli ya kalanti sha ka jing em bom jikut bad da ka bau kiu shame ko pa ulapli wang ya kerdop ka beneng bad namar kata rengkat bad ka kenuhon jong ki angel bad ki rukhoj ngirwai ki jing rwai ro yame bad ngipen bena klem sange Da shisha melong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro damar kata ngi kerpad me to pan khoj pan kentang ya kine ki jing terwa jungi da ka pha yaman sim jung me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula priang ya ka jing sha sutom ula shim yukpu badag baingu yame ula kedia yu badal ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya ka ba NIT na kabenta jong pi ha ka ju korkom enda la ya bam ula shim ya ku khuri bad ka bango biang yame ula ai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ku khuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bad bom jukut ya ka ba enpen me na ka banta jong pi bad na ka banta ki babun na ka banta ka jing map ekipop tole ya kane ban kan mau yanga ka jing maya jong ka jing ngai Kata sin bagi bam yule uku Bagi dia kane kakuri Ipen belaka jing yak jong me kotrai Tadadu menwan namar kata ngi ke bapan manta ya ka jing ya par ka jing me pa jungu ngi terwa hame ko tra yuk po jong ka jing em bat ya ko khori jong ka jing pen em ngi dai ngu adam namar malanyau yangi ke babet ban yang khmat jong me bat ban sakri me da ka bas ngoret ngi kerpat ya me bangi ke bayo banta ha ka mat bat ka snamo kres ngi long ki ba lapanya tele ka wei daw men sem ba khoj to kan mau ko tra ya ka balang jong me ka bala priang hasatla ka perthei bato penjana ya ka haka jing it rangkat bado Francis ukpa ba ko jingi uwal ban marwin u bishop jingi ka kan hon ki bishop bad ba ro ki lengdo to kan maulem ru ya ki hanmen ki parashin rang bad kan thei ki baliothia da ka bakermen ya ka jing mi pat bad ya ba ro ki balaklat no ha ka jingi snei jong me to panyang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei yang i ba ro ngi kerpat ya me
Baringkat bad kamariat hesoti bakuj kakmi jong ubelai ujesa bakuj ukurim jongka ki apostol bakuj bad baro kerukuj ki belapan singo bahaya me pateng lapateng ngilong ke babet banyo bantalem ha ke jeng em bom jukut bad bingin yoro bad pandon borom yeme daw kunjung me u Jesu Christ. Dau lembatu badhau kan long hame ublei kupa badan bor ha ke jeng long kawai jong men simbakut barok ke borom ke jeng yoro junom la junom amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong penem bat kumbel hikai ngi daktin blai ngi nut banong kok pa jongi uba habneng kalong ke bekut ke kerteng jongme kan wan ke hima jongme kalong ke mon jongme ha ke kendeu kumba habneng to ai ngi menta ke jongbam jongi ke bahala ke sngi batama yengi kerengkang jongi kumba ngi rogi ma bi ke beles new yengi padwad yalam yengi sha ke jing pensoi henry de penla yengi na ke bas new to penlajangi ngi kerpat ko try na ke jing snew baro ha ke jing spoon jong me to ai jing suk jing san ya kis ngi jungi khnang ba da ke jing rap ke jing isne jume ngin lai barabor na ke pop bangin yo jing da na ke jing janjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya ke jing kerman ba khoj bat ke jing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ Nama kecuali kalau terima kecuali kalau ko try Jesu Christ me belong haki apostol jung me ka jingsuk ngai happy ka jingsuk junga ngai happy wat pet yaki pop jungi henry ya ke jingai jong ka balang jung me but ha ka jings bun jung me to ai ha ka ya ka jingsuk bat ka jinga tali ka wei kat kum ka mon jung me mame ubem babasan shar junom la junom amen ka jingsuk ko try ka dan barabor rengkat bat pi tung ini terwa ya kada ka jingsuk iwe ha iwe pat ka jingsuk bat pi hak me ko long broad jong blai hak me bakin no ikipop jong ka prathei suk yakito ki bala shakhot shaka jing khawai jong u khon long broad ko kan rat ngam chong hok man rung apo ayeng ka chunga resh ong tang tin ka man sem chunga kan sakhia i kamat bat kasnamo Chris kan ri bat kini lambinge shaka jing em bom chukut amen.
Chris. Kamen was nam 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 Chris. Ai boring ikut Yesus, berkelanyang ikut Yesus, yalam yang ikut Yesus,
nang bagi nang la susu ban len ladi kajeng len ladi kajengi kanang pen klain kanang ai boringi pan yo ya kata kajeng em kebamangi ladan kajeng em kebatamai hakai hima kajeng me ya rabengi ko Jesu kersan ngi ko Jesu bangi laban kit hok ya kajong kadipna kebamela ban kampi dengan juga kajeng Kristan kajeng Jesu kita ya baro kemudian kamu ya kebor kajeng me ibapang kebasitam kebedok kebekerdo kibreu kibiem hakapop pasang badan ngepleng kajeng kajeng jencar sang sharing ke Jesu ya lambing ke Jesu nang mengiru nang la susu balong kita kajeng na kebenta kajeng jong gitu badan ngepleng kajeng kajeng jencar kajeng Israel ini Arab ini Kristen ini ke Jesu Tong ini ada wai Tosan ran lenti da kajeng yada boya ini jong me kotrai ya gitu ki ba me pentamai da kajeng ai ba kenja beneng bato ai ba gitu ya ki ba memju sange ban Abraham kin kelalong ki ba bed ya kajeng suspa bom jukut daw kres utrai jungi utrai dan rengkat bat pi ublay badan bor baro unkur kuya pi ukpa badukun badaman sem bakoit amen tolisuk i basyukri utrai da kajeng i jong pi markeliang Yesu ya ublay Lai spak kan. pa berkon mensim bukoi kumbal lam mentong juta amen. Enye royo tra Yesus Kristus, Allah junam amen.